Trai. Ïaroh ïa U Trai. Phi lah ban shong ïa ka shong ka jong phi ïa kane ka por. Nga ai phi ba jam sha U Trai ïa kane ka por kaba mynta. Haleluia. Ïaroh ïa U Trai. Ai nguh ïa U Blei ba phi ïa wan. Wat hapdeng ka mariang ka bym da i biang bha. Hynrei kata kam shym la long ka daw, phi la lah ban ïadon lang ha kane ka jaka. Ïa phi de kiba peit na ki ïing ki sem ki jong phi ruh, nga ai khublei ïa phi iwei pa iwei baroh ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Ha kane ka por nga kwah ban kren ïa ka subject ba kata ka long khot ïa U Jisu haba phi pang. Khot ïa U Jisu haba phi pang. Nga pynshong nongrim ïa kane ka jingkren ha kane ka por na ka Gospel u Ïoannis ka lynnong kaba 11, dkhot ba nyngkong ter ter. Ngin ïa peit ha kane ka por. La don uwei uba pang, u Lazarus ka Bethania, na ka shnong jong ka Mary bad ka Martha ka para jong ka. Ka la long te kata ka Mary kaba la pynsleh ïa U Trai da ka jingsleh bad ka la ñiad ïa ki kjat jong u da u ñiuh khlieh jong ka, kaba ka para jong u, u Lazarus u la pang. Namar kata kita ki para kynthei ki la ïaphah ha u, ki da ong, Ko Trai, ha khmih, uta uba me ïeit u pang. Te haba U Jisu u la ïohsngew, u la ong, kane ka jingpang kam long sha ka ban ïap, hynrei na ka bynta ka burom U Blei yn pyndon burom ïa U Khun U Blei da ka. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi hangne ba ynda haba u Lazarus u pang, kaei kaba jia? Ynda haba u Lazarus u pang, la khot ïa U Jisu sha ka ïing ka jong, la khot sha ïing jong no? Sha ïing jong Lazarus. Amen. Haba phi pang, shi khot ne em ïa U Jisu? Ne kynmaw doktor shane? Kynmaw nyngkong shi doktor, doktor ïa mynta. Nga sngew ïadei na utu doktor, ngi mareh shi tu na. Te dei ta, kata ka dei ka jinglong briew ka jong ngi, hooid, haba ngi pang ha ka doh ngi don doktor, hynrei haba pang mynsiem don doktor pat? Ha? Don se? Don. Tang teng teng ngi klet ban khot pat. Te dei kata ha jaka ba ngi leit khot ïa u doktor Jisu, ngi leit khot man ki doktor kiba pher ba pher jong kane ka pyrthei. Da kaba ngi khmih lynti ban ïoh jingpynkhiah na kata ka jingpang, ka jingpang ha ka mynsiem. Ai nguh ïa U Blei hangne ngi i ba haba u Lazarus u pang, la khot ïa U Jisu, la pyntip sha U Jisu, la pyntip ban ong, ko Jisu, u para jong ngi u pang. Bad haba la pyntip sha U Jisu, U Jisu hato u la wan mareh noh kloi kloi? Balei um wan mareh? Phi tharai U Jisu um kwah ban wan mareh kloi kloi? Namar la ïathuh ba U Jisu u ïeit bha ïa kane ka ïing. U ïeit bha ïa kane ka ïing. Hynrei kaei ka daw ba U Jisu u delay ban wan sha kane ka ïing ka jong ka Martha bad ka Mary? Kaei ka daw? Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, lada ngi pule, ngi i hangne. Ka Baibl ka ong, namar kata mynba u la ïohsngew ba u pang, u la nang sah sa ar sngi ha kata ka jaka ha kaba u don. Hadien kata u la ong ha ki synran, ïa ngin ïa leit pat sha Judia. Kita ki synran ki la ong ha u, ko Kynrad, nang shibit kita ki Jiw ki la ïa wad dong ban lynthem maw ïa me, te men sa leit hangta pat? Balei U Jisu u khlem leit? Ka daw ka long ba don kita ki Jiw kiba mut ban lynthem maw ïa U Jisu. Balei? Balei? Balei ki mut ban lynthem maw? Phin da pule tu ka lynnong kaba 10, ngi i beit hangto ba ki don beit kine ki Jiw kiba shun ïa U Jisu namar ba u kam ïa lade ba u dei uei? U dei U Blei. Te dei na kwah ban ong ïa phi kane ka sngi mynta, lada ngi khot ïa U Jisu, kine ki ïing ka khot ïa U Jisu, U Jisu khlem wan, u sah sa ar sngi. Ba nga mutdur ïa kata ka ar sngi, ani ki leh ap, u khlem wan. Ym dei tang kata ka ar sngi, hynrei u poi syndon da la dap ka sngi kaba katno? Haduh da la dap saw sngi, u sa leit sha ka ïing ka jong ka Martha bad ka Mary. Bad U Jisu u ïathuh lypa, u ong hangne, u ong kumne. U ong kumno? U ong, phin da pule hangne, u ong, ka dkhot ba 10 ka ong, hynrei lada uno uno ruh u ïaid mynmiet u jynthut, haba kata ka jingshai kam don ha u. U la kren kine kiei kiei ruh, hadien kata u la ong ha ki lok, u la ong ha ki, u lok jong ngi u Lasarus u ïohthiah, hynrei ngan sa leit ban kyrsiew ïa u. Nyngkong u ong um pat ïap lane u shu pang. Hangne u ong u la ïohthiah. U ong la ïap ne. U la ïap. Pang, na ka jingpang poi sha ka jingïap. Ynda la ïap, hato ka don jingmyntoi shuh ban leit sha kata ka ïing ïap? La sdang ban shu leit bam ja ban dih sha tang katta hi. Mo? Teng teng haba ngi kum ki briew ngi peit em ong ani la ïap te kumba la kut hi. Ym don jingkyrmen shuh ba uta u briew un mih pat ding na jingtep lane na kata ka synduk met ïap jong u. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi hangne. Ngi i hangne ba ynda kumta kita ki synran jong u ki la ïa ong, ko Trai, lada u ïohthiah, un ïoh khiah bha. Hynrei u Jisu u la kren shaphang ka jingïap jong u. Kite ki la ïamut ba u la ong shaphang ka jahthait na kaba ïohthiah. Ynda kumta u Jisu u la ïathuh shynna, u la kren shai ïa ki, u ong, u Lasarus u la ïap. Te na ka bynta jong phi nga sngewkmen ba ngam shym la don hangta ba phin ïoh ngeit, hynrei ïa ngin ïa leit sha u. Ynda kumta u Thomas, ïa uba la khot u Didymus, u la ong ha ki para synran jong u, ïa ngin ïa leit ma ngi ruh ba ngin ïa ïap noh lem bad u. Ai. Ka mut kumno kata pat? Haba u Jisu u la ïap, u ong ïa ngin leit noh, ngin ïap lang ngi ruh. Balei phi tip u ong kumta? Namar ka jingtyngeh jong Thomas ba la palat. Namar balei? Ba ki dang shu ong, ba peit Jisu, lada me leit ei ngin shah lynthem maw ma me. Ba lada me shah lynthem maw, ngi kiba bud lang ngin shah lynthem lang. Ong ïa, kata u Jisu ong ïa ngin leit, kino ngin leit kumno haba dang, kane ka dang ap te mo ka jingma ïa ngi baroh sawdong, ngin leit kumno? Ka jingartatien. Phi, u Thomas naduh nangne i ba artatien beit une. Artatien beit. Ban leit bad u Jisu artatien. U ong ba me men ïap, ngi ruh ngin ïap. Namar balei? Ba ki dang ap ïa ngi. Lehse tip shaei, pyrthei sniew ki dang ap sha lynti shitu shitu shitu, ki dang ïatrap ïa ngi. Haba u Jisu te u la wan, u la shem ïa u ba u don lypa saw sngi hapoh ka jingtep. Ka Bethania te ka la long hajan Jerusalem kumba jngai 2 mail. Te shibun na ki Jiw ki la lah poi ha ka Martha bad ka Mary ïa ka ban pyntngen shaphang uta u para jong ki. Ynda kumta ka Martha haba ka la ïohsngew ba u Jisu u wan, ka la leit tan ïa u, hynrei ka Mary ka la shong khop ha ïing. Mano ba wan pyntngen? Ki briew ki wan pyntngen. Ki briew em, kim lah ban leh ei. Ki briew ki shu lah tang ban pyntngen. Pyntngen. Ki ong ni shu tylliat to, to, eh, to, eh, da. Ni to shu kdup noh teng teng ne, shu peit to ba chah umat to pyn-ai rumar. Tang kata hi, ki briew ki lah ban leh. Nalor kata kim lah ban leh ei, tang ban shu pyntngen, pynshngaiñ, ban shu ïadon lang ha kata ka ïing. Lehse mo, ban shu ai jingïarap ruh katto katne, don ba wan bam ei ruh. Ynda kumta kaei kaba jia? Te shibun na ki Jiw ki la poi to, ki la ïathuh ïa kata. Ynda kumta ka Martha ka la ong ha u Jisu, ko Trai, lada me don hangne u para jong ngi un ym la ïap. Ka Martha ka kren da ka jingngeit, ka ong, lada me don hangne u para jong ngi un ym ïap. Un ym ïap. Un ym ïap. Hynrei mynta ruh nga tip ba kiei kiei ruh kat kiba men pan na U Blei, U Blei un ai ha me. Wat la kata ka ong, lada me Jisu me pan na u Kpa em, lada me pan em, u Kpa un jubab beit. Te kaei kaba u Jisu jubab hangne, u ong kumne. U ong, u Jisu u la ong ha ka, u para jong pha un ïoh mihpat. Ynda ba u Jisu u ong un ïoh mihpat, kane ka dang pyrkhat em ïa kata ka jingmihpat kaba hadien, ym dei mynta. Ka Martha ka la ïathuh, ka la ong, nga tip un mihpat ha kata ka jingmihpat ha ka sngi khatduh. Ka ong, ka ngeit te ka ngeit hi, lada me pan u Kpa un leh, tang ba lada u Jisu u ong un mihpat, ka ong, nga tip hi tang ba ym dei mynta, hadien, ka ong, khatduh. U Jisu u la ong ha ka, nga long kata ka jingmihpat bad kata ka jingim. Uta uba ngeit ha nga, la u la ïap un ïoh im. La u la ïap un ïoh im, bad u briew baroh uba im bad uba ngeit ha nga un ym ïap lano lano ruh. Pha ngeit ïa kane? Ka Ka la ïathuh ha u, hooid ko Trai, nga ngeit ba me long u Khrist, u Khun U Blei uban sa wan. Uba kumno? Uban sa wan, ka mut um pat wan. So near yet so far. Don ki briew em kiba u Jisu u long eh hajan tang ba u dang jngai palat pat. Kane ka dei ka Martha. Kane haba ka ïohsngew ka mareh wut wut. Bad ka leit tan ruh ïa u Jisu. Bad ka da ong, ani Jisu, lada me em, me don em, u para jong ngi un ym ïap. U Jisu u ong shisha, un ym ïap. Ka ong, nga tip ïa kata, lada me me pan na u Kpa un ai beit. U ong, hooid, un mihpat. Kaba ka ong pat, em, ym dei mynta, sa mihpat, hooid, sngi ba khatduh. U Jisu u kren ïa kane, u ong, hooid Trai, ka dei kata kaba me ong, me long u Khrist, u Khun U Blei, uban sa wan. Uban sa wan, ka mut um pat wan. Balei kam ïohi ne u Jisu? Balei kam, ka ïohi hangne em ba ka ïohi te ka ïohi u Jisu em, tang ba ka mutdur kumno ngam lah ban sngewthuh. Haba la don te, kumno uban sa wan, u dei uba la don em? Uban sa wan, ka ong. Te haba nga peit ïa kane kiei baroh khoit em, ngi ïohi sha kane kaba kynja doh kumne, khamtam ba kynja mynsiem ne. Khamtam ha kaba kynja mynsiem. To ngin ïa pule shuh shuh hangne, ka ong kumno. Ynda mynta u la lah ong kumta, ka leit noh bad ka la khot kyrpang ïa ka Mari ka para jong ka, ka da ong, u nonghikai u la wan bad u la khot ïa pha. Te haba ka la ïohsngew, ka la ïeng noh kumne kumne ruh bad ka la leit ha u. U Jisu te um pat shym la poi ha kata ka shnong, hynrei u la don ha kata ka jaka shaba ka Martha ka la leit tan ïa u. Ynda kumta kita ki Jiw kiba la don lem bad ka ha ka ïing, kiba la pyntngen ïa ka, haba ki la ïohi ïa ka Mari ba ka la ïeng kyrkieh bad ba ka la mih noh, ki la ïabud ïa ka, ki ong, ka leit sha ka jingtep ïa ka ban ïam hangta. Te ka Mari ynda ka la poi sha kaba u Jisu u don, ka la ïohi ïa u, ka la dem ngon ha ki kjat, bad ka la ong, ko Trai, lada me don hangne, u para jong nga un ym la ïap. Ka kren ma kajuh ka kyntien kumba ka Martha ka kren. Kajuh, lada me don, ka mut nga tharai ki la ïakren da shipara. Tharai shipara wan wan Jisu em, ki la ïakren, ni lada don sha u Jisu em, ni u para jong ngi u Lasarus un ym ïap. Martha ka ong, hooid, kin ei. Ka Mary ong, ong re ïa pha, lada u don te un ym ïap. Kata ka dei kajuh, nga tharai ki la dei ka discussion, te ki la dep ïa discuss lypa. Te dei hangta ynda haba u Jisu u wan, ki ïakren ïa kajuh. Ka Martha ka ong, lada me don dei Trai, ym jin la ïap une u para jong ngi. Ka Mary haba ki ïakynduh, ki ïakren ïa kajuh ka kyntien. Te kaei ba jia hangne? Ka Baibl ka ïathuh ba dei u Jisu u la ïohi ïa ka ba ka da ïam, bad ba ïam kita ki Jiw ruh kiba la wan lem bad ka. U la ud noh ha ka mynsiem bad u la khuslai, bad u la kylli, hangno phi ïa buh ïa u? Ki la ïathuh ha u, ko Trai, to wan, to khmih ruh. U Jisu u la ïam. Namar kata ki Jiw ki la ïa ong, ha khmih katno u ïeit ïa u. Hynrei kiwei pat ki la ïa ong, une ba la pynpeit ïa ki khmat jong u bymmatlah, hato u don bor ban pynlong ruh ïa une ba un ym ïap? Un ym ïap? La pynim pat ïa u Lasarus. Namar kata u Jisu u la ud noh pat ha lade, bad u la wan sha kata ka jingtep. Te ka la long ka krem, bad u mawkhang u la buh ha ka. U Jisu u la ong, to khlieh noh ïa une u mawkhang. Ka Martha ka para jong uta uba ïap ka la ong, ko Trai, kata u la iwtung naba kane ka long kaba saw sngi. U Jisu u la ong ha ka, ngam shym la ong ha pha lada pha lah ban ngeit phan ïohi ka burom U Blei? Ynda kumta ki la khlieh noh ïa uta u mawkhang uba la don ha kaba la buh ïa uta uba ïap. U Jisu te u la khmih da ki khmat, bad u la ong, ko Kpa, nga nguh ïa me, me ju sngew ïa nga. Nga te nga tip ba me sngew ïa nga ha la ka sngi, hynrei nga la kren na ka bynta une u paidbah ba ïeng baroh sawdong ba kin ïoh ngeit ba la phah ma me ïa nga. Te haba u la lah kren ïa kine kiei kiei ruh, u la pyrta da ka ktien bajam, ko Lasarus, to mih noh. Bad uta uba la ïap u la mih noh, bad u la teh ïa ka kti bad ki kjat da ki jaiñsop, bad ïa ka khmat jong u la teh sawdong da ka rumar. U Jisu u la ong ha ki, to loit noh ïa u, bad to ai ba un leit noh. Kane long ka jingjia kaba ngi la ïohsngew bha na ka por sha ka por. Ngi la ïohsngew bha. Naduh dang rit tharai wat ha Sunday school ruh la ïathuh khana bha. Shaphang kata, lehse la pyni ruh da ka dur. Mo ha ka por ba ngi dang ïarit shaphang kane ka jingjia. Kane ka jingjia kam kut tang ha kane kaba kynja doh, hynrei ka don ka meaning kaba kham jylliew ïa kaei kaba U Trai u leh ha kaba ïadei bad u Lasarus. Bad kata ka dei ka jingshisha, kumba u Lasarus u pang bad u la ïap, ka dei ba ngi ruh ngi la pang ha ka pop bad ngi la ïap ruh ha ka. Bad haba la ïap, ka Baibl ka kren shai ïa kata ba U Blei uba ngi shakri u dei U Blei jong kiba im, um dei U Blei jong kiba ïap. Ka mut lada ngi la ïap ha ka pop, ngim don jingïadei bad U Blei ba im. Lada ngi nang don ha ka pop, ka Baibl ka kren shai kata, Mathaios lynnong ba 22, ka dkhot 32 ka ong, nga nga long U Blei jong Abraham, U Blei jong Jakob, U Blei jong Isak, U Blei jong Isak bad U Blei jong Jakob. Nga nga long U Blei jong kiba im, ngam dei U Blei jong kiba ïap. Kaba mut lada ngi dei kiba ïap, uba ïap um don jingïadei bad uba im. Hynrei nga ainguh ïa U Blei hangne. Ha ka jingshisha em, ym don jingïadei shuh te ma ngi bad U Blei. Ngi la ïap ha ka pop. Naduh ka sngi nyngkong haba u Adam bad ka Im la leh pop, hato ki dang don ka jingïadei? La dkut em jingïadei? Jia ïa u. La pynïakhlad naduh ka sngi ba la leh pop. Ym don jingïadei shuh. Hynrei U Blei uba ngi shakri u dei U Blei. Haba ngi pang, ngi khot ïa u, U Jisu u wan. Shano? Ym dei sha uta uba im, hynrei sha uba ïap. Bad haba ngi khot ïa U Trai, ngi tip ba ngi ïap. Te dei tang ngi khot ïa U Jisu. Bad haba U Jisu u wan, uba ïap ruh u im. Amen. Amen. U wan khnang na bneng sha khyndew, bad u la wan ban leh kumno, ban pyllait ïa ngi na ka jingïap. Wat rai pat ban long kum ka Mary kan, lane kum ka Martha. Teng teng ngi don bad U Trai, teng teng ngi ïohi ïa u, tang ba ngim ïohi pat ïa u. Teng teng ngi tip u lah ban leh, tang ba ngim ngeit pat u lah ban leh mynta. Ngi ïohi u ba u ong em, men sa wan. Ba U Jisu ngi ïohi hangne em, u ap sa ar sngi ban leit. Ba ynda la haduh da la poi, ka poi sa no, saw sngi syndon. Ba kata ka dei ka jingshisha em, ngi la ïap ha ka pop. Ar sngi ka kren ruh ïa ka jingkha arsien. Ba U Trai u ap ïa ngi ba ngin ïoh ïa ka jingkha arsien shuwa. Lada ngi la ïap, ngi donkam ïa ka jingkha arsien. Ngi hap ban ïoh ïa ka jingkha pat arsien. Bad haba ngi la kha arsien em, shisha ym dei shuh ba la kha ïa ngi tang na i mei, hynrei donkam ban kha ïa ngi na u kpa. Ba la kha ïa ngi na i mei ngi kren da ka ktien Khasi, da la kha na u kpa ngi kren da ka ktien jong u kpa. Ngi kren da ka ktien jong ka jingngeit, ym dei shuh da ka ktien jong ka jingbymngeit. Hynrei ka Martha em ka dang kren beit da ka ktien da kaba ka sngewthuh ïa kata kaba ka ïohi, kata ka ngeit. Hynrei U Jisu u ong da la pha lah ban ngeit, phan ïohi ka burom ka jong U Blei. Ba kata ka dei ka jingshisha, lada ngi lah ban ngeit, ngin ïohi ïa ka burom ka jong U Blei. Amen. Bun ki briew ki sah beit ha ka um dum. Phi tip namar nga sngewnguh bha ïa U Jisu em. U kloi ban wan wat la da ri du ban shah ïap. Ki synran ki la tieng te, ki ong ngi ruh ngi ïap lang noh. Thomas u ong ngi ïap lang noh. Hynrei U Jisu u wan khnang na ka bynta ba un shah ïap na bynta jong ngi. U leit ka leit. Kam lei lei u ong. Khnang ba ngan ïoh ban pynim kam pher lada ngan ïap ruh. U leit la ka leit. Bad u poi sha kata ka jaka ba don uta u nongïap. Bad U Jisu u wan shisha. Hato la don ba pynbor ïa U Jisu ban shah ïap ha diengphna? Don ki briew ki ong hana de u dei u kpa hana ba phah ïa u khun ban shah ïap ha ka diengphna. O dei u kpa te ba sniew phi. U Blei u kumne uba aiti noh ïa la ka jong u khun na ka bynta ban shah ïap na ka bynta kiwei. Nga kwah ban ong ïa phi, ym dei ba u kpa u pynbor, u dei u khun hi uba aiti ïa lade. U Jisu u ong kumno, lada ngi pule shuwa ïa kata u ong kumno. Ngi pule na ka lynnong kaba 10. Naduh kane ka dkhot kaba 11, naduh 10 hi to, nga pule hangne, Ïoannis 10:10 ka ong, u nongtuh um wan hynrei tang ba un ïoh tuh, bad ba un ïoh ban pynïap, bad ba un ïoh ban pynjot die. Nga la wan ba kin ïoh ka jingim, ba kin ïoh kyrhai ïa ka ruh. Nga nga long u nongap langbrot uba bha, uta u nongap langbrot uba bha, uba aiti noh ïa kaei? Ïa la ka jingim na ka bynta ki langbrot. U dei u Jisu uba aiti noh da lade ïa lade sha ka jingïap. Ym dei ba la pynbor ïa u, tan ïa u sha lum, ale wan ban shah kñia. Nga kynmaw don kawei ka news kine ki sngi ba la pynbor ïa utu u langbrot te ban wan sha lum na bynta ka jingkñia. Hynrei u Jisu um dei uba la shah pynbor, u wan hi da lade ban aiti na ka bynta ka pap ka sang ka jong ngi. U wan da lade ban aiti khnang ba kata ka jingtim kan leit noh, khnang ba kata ka jingkyrkhu kan wan ha ngi. Amen. U wan. Haba la khot, haba ngi pang ha ka mynsiem, ngi tip ba ngin sa ïap noh ha ka pop, haba ngi khot un wan beit. Un ym kyntait, un wan beit. Bad un wan beit ban leh aïu? Ban ïohi ka burom ka jong U Blei. Un wan beit. Bad haba u wan em, ym don ba lah ban khang. Bad haba u wan em, un wan beit, un ong beit ïa kane kawei, pyntyllun to mawkhang, ki hap ban shu kohnguh beit ban pyntyllun. Kaba mut haba u ong ngi wat don jingartatien, ngim dei ban artatien. Teng teng ha ka jingim ka jong u briew em don to mawkhang em kaba khang ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei. Ka eh palat ïa ka dohnud jong ngi ban pdiang, don beit to mawkhang ban artatien da tip une dei ne ym dei. Lada ka don mawkhang ba heh ha ka jingim ka jong ngi, ka mut hapoh ka don beit kaba pyut. Te dei hangta u Jisu u ong, weng noh ito mawkhang seh, pyntyllun noh ito mawkhang ba phin ngeit te ha nga. Shisien ba ngi pyntyllun noh ito mawkhang em, u Jisu un khot ïa to kaba pyut, ong mih noh. Namar kine ki ong beit ba une u para jong ngi u la sma utung, u la pyut te. Ba kata ka dei ka jingshisha, uno uno u briew bym don u Khrist dei ba la pyut, ba la sma utung. Don ha kaba dum, bad ha kaei, ha kaba dait bniat, ha ka jingshisha. Te dei hangta haba ngi pyntyllun ban ong, Jisu ong lada pha ngeit, phan ïohi ka burom ka jong U Blei, lada ngi shu ngeit beit te. Ka dei kata ka. Haba ngi ngeit, ngin ïohi ka burom ka jong U Blei. Ngin ïohi ïa kaei? Ïa ka burom ka jong U Blei. Ba nga da sngewtynnat shisha ïa kane kawei, ba dei u Jisu uba la pyllait ïa ngi na ka pop. Ka Baibl ka ong ïa kata, lada ngi pule ha kane ka sngi, ngi ïohi ka shithi kaba nyngkong sha ki Korinth ka lynnong kaba 5, ngi ïohi hangne ba u Jisu, kane ka dkhot kaba 7 ka ong kumne, namar kata to ïa pynkhuid noh phi na uta u thiat uba rim, ba phin ïoh long ka shilkhuid bathymmai, kumba phi long kiba khlem thiat. Namar ruh ïa u khun langbrot ka jinglait jong ngi u Khrist keiñ la kñia noh na ka bynta jong ngi. Ka Baibl ka ong to kata ngin ïa pynkhuid noh ïa uta u thiat uba rim, ba phin long kita ki shilkhuid bathymmai, kumba phi long kiba khlem thiat. Namar ruh ïa u khun langbrot ka jinglait jong ngi u Khrist keiñ la kñia na ka bynta jong ngi. Ngin pynkhuid noh na uta u thiat uba rim. Kaei kaba rim? Ka pop. Ka pop ka pynpang, ka pop ka pynïap. Ba dei hangta ngi pdiang noh. Ngin long noh kiei? Kita ki shilkhuid bathymmai. Namar haba ngi pdiang ïa u Khrist uba long u langbrot ka jinglait jong ngi, ka mut ngi la lait na ka jingïap. Lymda kumta, lada ka Martha lane ka Mary kim ngeit ban pyntyllun ïa uta u mawkhang, kan don beit tang ka jingïap hangta, ka jingïam, ka jingïap, ka jingsngewbynnud, tang ka jingjaw ummat suda. Hynrei haba la ngeit, la pyntyllun ïa uta u mawkhang, kumta keiñ u khot da ka kyrteng bad u Lasarus na kaba pyut u mihpat. Te dei hangta u Trai u leh ïa kata da kaba u pyni nuksa ïa kaei u lah ban leh ruh ïa ka jingim ka jong ngi. Ym tang ba u pynim ïa u Lasarus na kata kaba ïap, na kata kaba pyut ka jong u, hynrei u lah ban pynim ïa ngi na kata kaba pyut jong ka pop. Amen. Nga ong ïa phi, ïa katu ka sngi dang wei u dkhar u wan ne, wan die jingdie. Wan die aïu? Wan die dawai pynkhuid. Ban pynkhuid ïa kiba jakhlia. Ban pynkhuid ïa ka kynroh kaba la jakhlia, ka kynroh kaba la jaing ne ka shuki kaba la jaing. Wai da kata ka dawai synñiat em de ka khuid shisha. Te u ong shim sar kane ka dawai em phin ym ïoh shuh, ong nga de nat. Sngewtynnat, sngewtynnat nga ong te, ïoh. Mano shna ne, oh, la batai shna mynta, mynta. Ki don ki formula, kiba long mynta, mynta, mynta. Te, ong katno, te, u dei rem phi. Oh, me, tang kane dei rem kata, kata. Ong, to ngan ai discount ïa phi, ong. Oh, sngewtynnat te ka discount mo. Tang ba kata ruh dang rem, nga ong, ka dang rem palat. Phin ym ïoh shuh, ong. Te dei na u peit ïa nga ong, ani phi em phi dei u briew ba bha bha na phi. Ong nga ruh nga i me ba dei u salesman ba triem bha. Me nang bha ban batai mo. Te me pyni ruh nga la ngeit shisha me ba ka khuid. Te kane ka dawai mo ka pynkhuid ïa kane ka jakhlia. Ong shisha sir phin ym ïoh shuh ne dawai. Ong to, to biang kata. Ong nga de sha me dei u salesman ba nang bha. Tang me tip ne em nga dei uei. Ong ngam tip phi dei uei. Ong nga ruh dei salesman. Phi dei salesman seh phi. Ong nga ruh dei salesman. Ong me me don em pat ïa ka dawai me kaba pynkhuid ïa ka pop. Pynkhuid jakhlia shuki te don, pynkhuid kyrroh don. Ong me don dawai ne em pynkhuid ïa ka pop. Te put ju sngew kata ong. Ong don sum kata ruh nga don me. Nga me nga dei uta u salesman. Uni ong pyni pyni. Oh, pyni me, oh, me ngeit ne em ngeit ne ba nga don. Lada don pyni seh. Ong pyni na, te ka dawai. Ong lada me treh te ngan ai me, shu pyni ka ngam shu pyni de, ong lada me treh te ngan ai. Katno ong. Katno? Me ngam dei rem ruh kumba dei ma me, nga ai ei ïa me. Free ong. Free, ong nga free. Ani ong sha. Nga me dei rem palat ïa nga me. Ngan ai me da kaba free syndon. Ong ka dawai um kata na kaba lah ban pynkhuid ïa ka pop. Te ong ka don me ap, ngan sa batai ïa me. Ong shu buh baroh shi katta ba me leh kumno ban pynkhuid ïa ka pop. Ong shu thuh kein dei nongpop na, te nga trai, te ba shu ai donation na. Ong ba shu leit kumto shapoh ïing mane ai donation, uta um dei ruh Khristan. Ong da leit sha kata ka ïing mane jong nga, kata ka ïing Blei jong nga shata, ne da ai donation nga trai lah khuid phi ka pop. Ong nga to me lah thikna ba da ïap poi shano ba me lah leh kumta. Te kata te na ka sah sa ka mon jong U Blei na nga leh ka katba lah na ka liang jong nga. Tang ba kata ba ngam thikna ruh tip poi shano. Shong ka jingisynei jong U Blei ong. O me. Ong nga te nga don me ka dawai kumba em ma ai te ka dawai ban pynkhuid ne ka shuki ka khuid kumne kane ka kynroh ka khuid. Nga don kata ka dawai em ba nga thikna ba em lada me ïoh ïa kata em lada me pdiang ïa kata em ka pop jong me kan khuid me khuid ne shuki. Tong katno kein ong nga free te me. Ong ai nga ai ai nga kwah. Ong don ta kawei kata ka dawai ba kata ka dei ka snam Jisu ong ïa u. Ong nga treh kylla Khristan ra nga ong. Nga ong mano nga ong ïa me pynkylla Khristan ïa me. Nga ong sih men kylla Khristan ong ka don ka dawai ba ka dei ka snam jong Jisu. Kaba lah ban sait ïa ka pop ka jong me. Nga ong me lada me dei u briew ba pop me, u dei u briew ba ïap, u briew ba ïap em don shi dei ba U Blei ba im. Donkam ba men im ban shakri U Blei ba im. Lada me dei uba ïap te me shakri uba ïap te para ba ïap te biang hi. Hynrei lada me kwah ban shakri U Blei ba im, me donkam ban im shuwa. Ong hap leh kumno na. Ong donkam kylla niam shu ngeit. Te ngam pat ju mlien na kylla niam ong na. Ruh nang rit te nga la dei ha kane ka niam ong. Ïa shah mai na ne ïing. Nane ka imlang ka sahlang jong nga ma u dei na shi Punjab hi. Te dei ong de ka eh than nga ban pdiang kane. Ong lei lei. Nga la pyntip ïa me lada me kwah ban khuid na ka pop ka don tang kawei ka lynti ba kata ka dawai ka dei ka snam Jisu. Lada me treh pdiang, lada mem treh kam lei lei, tang lada me donkam hadien sa khot ïa u Jisu. Sa pdiang ïa u hadien ruh ym lei lei. Tang ba nga la pyntip sha me ba ka don kata ka dawai mem donkam re ban thied namar ai ei ïa me namar la dep siew u Jisu. Ong me im to ka dur hapoh diengphna tip ïa ong tip kato ba jia im to. Nga i ba sam to ngam tip u ong pat ka dei kata ka me nga ong nga kato ka jingïap ka jong u ka dei ka jingïap kaba la pynjaw ïa ka snam na ka pop ka jong me lada me ngeit ha u. Ka snam kaba la mih na kato ka diengphna. Ka snam kaba la mih na ka met ka jong U Trai kan pynkhuid ïa ka pop ka jong me. Sar kan leit noh, leit noh, leit noh. Te ka dei kata. Ka ktien jong U Blei ka kren kane ïa kata. Lada ngi ïap em, u Lasarus haba u ïap um lah ban shakri ïa U Blei. U donkam ban ïoh ïa ka jingim. Bad haba U Jisu u pynim em, u ong Lasarus mih na kata ka jingtep, ynda u la mih em, u dang shah teh hi pleng. Ka kti u shah teh, ka kjat shah teh, ka dur ka dar dang shah teh. Ba U Jisu da hukum ruh ïa u ong, law noh syndon. Ba phi tip teng teng Trai u khot ïa ngi ruh ngi dang shah teh pat ha ka niam. La lait hi jingshisha tang ba dang shah teh pat. Ym lah hi ban leh ei, shah teh ba kti ba kjat ka khmat ruh dang ym lah hi. Shah teh ba ha ka niam. Tang U Jisu u ong ei, ym long tu ka niam ruh ma. Haba nga la pynim ïa phi, ym dei shuh kaei kaei ban teh ïa phi. Amen. Ba nga kwah ban ong ïa phi em, ka snam ka jong U Trai ka don bor haduh katta katta em. Ba ka ktien ka jong U Blei ka kren shai ïa kata, ba u dei U Jisu ei, u langbrot ka jinglait jong ngi. Ka mut dei ma u ba pyllait ïa ngi na ka jingïap, uba khot im biang ïa ngi, khnang ba ngin shakri ïa U Blei uba im. Nga ju ong ïa kata na ka por sha ka por, U Blei pynshai ïa nga. U ong ba ki niam ha ka pyrthei baroh, ym dei ba nga kren beiñ. Ki shu leh mynleh ban shakri ïa U Blei. U Blei em, lada u dei ba im em, kin ym lah ban shakri ïa U Blei ba im lem da ki ïaid lyngba ka snam ka jong U Trai. Namar ka snam kaba ai jingim, ba uba im u lah ban shakri ïa uba im. Uba ïap un ym lah ban shakri ïa uba im. Dei tang uba im ban shakri ïa uba im. Lada U Blei u dei uba im, tang uba im u lah ban shakri ïa uba im. Ka Baibl ka ong ka jingtep kam lah ban pyndonnam ïa U Blei. Lada u briew u dei uba ïap ha ka pop, um lah ban pyndonnam ïa U Blei uba im. Ka Baibl ka kren shai ïa kata, ïa uba ïap ym don jingkynmaw shuh. Haba ïap ym don jingkynmaw, lada u briew u dei uba ïap, uei ban kynmaw ïa u? Dei tang U Trai u kwah ban pynim ïa ngi ïa kaba ngin im bad u. Te ka daw U Jisu u ong hangne, u ong nga long ma nga ka jingmihpat bad ka jingim de, u ong. La u la ïap un im, ka mut lada ngi ngi ïap, kumba u Lasarus u ïap, hynrei haba U Jisu u khot ïa u da ka kyrteng u im, kaba mut haba ngi ngi la ïap, haba U Jisu u khot ïa ngi ngin im beit. Amen. Haba ngi ngi im ngi lah ban shakri ïa U Blei ba im. Lada ngim don ïa ka jingpynim ngim lah ban shakri ïa U Blei. Uba pop um lah ban shakri ïa U Blei. Amen. Uba pop u nud ban wan ha khmat jong U Blei. U Noah, nga ong ba phin peit naduh u Adam shuwa. U Adam hadien ba u la leh pop ïa U Blei, u nud ban face ïa U Blei. U leh kumno? U hap ban rieh em. Te dei tang u briew em uba pop um lah te ban shakri ïa U Blei. U hap ban rieh. U dei U Blei ba wan wad ïa u Adam. Ka long kumjuh mynba ngi long kiba pop, U Khrist u ïap ïapli na ka bynta jong ngi. Dei ma u ba wan wad ïa ngi. Ym dei ma ngi ngi leit wad ïa u. Dei ma u ba wan ban kylli shano me don, ban tei hano me don. Dei ma u ba wan wad ïa nga, ba u khot ïa nga na ka jingïap ba nga ïoh jingim mynta. Namar dei ma u ba khot ïa nga da ka kyrteng. Ba nga im, ba nga ïoh ban shakri ïa uta U Blei ba im, ym shuh da kata ka jingkah jong ka niam, na ka jingteh jingkhum jong ki rukom ki pateng myndai. Hynrei ha ka jinglaitluid ha U Mynsiem bad ha ka jingshisha. Amen. Kata ka dei kaba U Trai u kwah ïa ngi. Hynrei kaba sngewsih ba bun ngi ngi la ïoh, U Trai u la khot ïa ngi, hynrei ka dang don ka jingkah khmat, ka dang don ka jingteh ka jingkhum. Ba sngewsih ka long ba bun ki Khristan, wat la da don ka jingïap mynsaw, ki leh aïu hana, ki ong ym long pynrung ïa utu ka met ha ïing. Ïoh ba ka don kaei? Ba ka don ka tyrut hana. Ha, Khristan dang ngeit tyrut. Khristan ïa uta. Bud te bud ïa U Jisu. Kumba ong ka Martha, nga ngeit me dei U Khrist, tang ba u ban sa wan, ym dei uba mynta. Lada me wan ha kawei ka por, te Trai nga la ithuh bha ïa me. Hynrei mynta nga shu ithuh me dei U Khrist, tang ba mem pat dei ba u nongpynim. Bun ki Khristan ki ngeit ïa U Jisu, U Jisu ba U Khrist, tang ba um dei pat uba pat lah ban leh ei, u ban sa wan hadien, u ban sa leh ei, um dei uba mynta. Kum une u mynta, une u Jisu ba shakri em, u dei u Jisu tang u Jisu, hynrei um pat dei uta u nongpynim. Ngi dang ïa ngeit te. Te ka daw nga kwah ban ong ïa phi ba ngi shakri U Blei em, kane ka khmat ban loit noh ïa kata ka jingkhmat. Nga kwah phin pule kane ka por ka dkhot 2 Korinth ka lynnong kaba 3 ka dkhot 16. 17, to pule ka ong kumno? Ka don ka jingkah khmat pleng. Ka Baibl ka ong kumne, la ngi pule 2 Korinth lynnong ba 3 dkhot ba 16 ka ong kumne. Hynrei ynda kan da phai khmat ha U Trai, yn loit noh ïa kata ka jingkah khmat. Yn loit ïa kaei? Lada ngi pule naduh ka dkhot kaba 14 ka ong, hynrei la pyneh noh ïa ka jingmut jong ki, namar haduh kane ka sngi hi haba pule ïa ka jutang barim, kata kajuh ka jingkah khmat ka ïaisah khlem da loit noh, naba ha U Khrist la pyndam noh ïa ka. Shisha keiñ wat haduh kane ka sngi haba pule ïa u Moses ka jingkah khmat ka dang neh ha ka dohnud jong ki. Hynrei ynda kan da phai khmat ha U Trai, yn loit noh ïa kata ka jingkah khmat. Kaba mut kine ki Khristan ki la bud ïa u Jisu tang ba ki dang shah teh pat ha ki niam ki rukom ki jong u Moses. Ki dang ngeit ban leh biang ïa kita ki jingkñia, ban leh biang ïa kita ki jingkhawai, ban leh biang ïa kita ki nai thymmai, wat ban leh biang ïa kita ki Sabaton, ïa kita ki ei ki ei, ïa kaba don ha ka aiñ ka jong u Moses. Dang shah teh, dang ñiew ïa ki sngi, dang ñiew ïa ki bnai, dang ïa shakri ïa kita ruh. Ki dang kheiñ kordor ïa ki sngi ki bnai. Ba bun ki dang kheiñ kordor ïa ki jinghikai u mynbarim ruh. Ngi kam te ngi kam ba ngi ithuh ïa u Trai, ngi khot ïa u Trai ha ka ïing ka jong ngi, kumba khot ka Martha, tang ba ym pat ngeit pat ba u lah ban leh mynta. Ngi sa ïa peit, ngi hap ban ïa peit shuwa mo ïa kine kiwei kiwei. Hynrei ban ong hi Trai ba me lah ban leh mynta, ngam ngeit. Ha sngi ba khatduh men sa pynim. Hynrei not now. Ïa kaba mynta hi te ngi hap ban ïa don shuwa bad kine kiba ïa ïam lang bad ngi. Ngi ïa ngeit lang kumba ngeit ma ki. Jisu u ong lada pha lah ban ngeit. Ba kane ka dei ka jingkhot ïa ngi kiba ngeit, ngi hap ban ngeit. Amen. Nga sngewsih bun sien. Nga sngewsih bha bun sien. Ngi la ngeit tang bym pat ngeit pat. Ngi la ngeit tang bym pat ngeit. Te ka dei kata u Trai u khot ïa ngi ba ngin ngeit. Bad haba ngi ngeit, yn loit noh ïa kata ka jingkah khmat. Ba ka Baibl ka ong kata, ka ong hangne ba te u Trai u long u Mynsiem. Bad haba don u Mynsiem u Trai hangta don kaei? Ka jinglaitluid. Ym don shuh jingteh, ym don shuh jingkhum, ki niam ki rukom, ki pateng myndai ym don shuh. Lane ki jinghikai, ki niam ki rukom ym don shuh. Namar haba ngi la ithuh ïa u Jisu, ngi ïoh ïa ka jinglaitluid. Bad kata ka jinglaitluid ka jong u Khrist ka pyllait shisha ïa ngi. Amen. Ïa kaba ngim don shuh ka jingtieng, ïa kaba ngim don shuh ïa kata ka jingsmiej, ngim don shuh ïa kata ka jingsngew sheptieng ïa kaei kaei. Mynsiem leh ïa kaei kaei ruh, ni ïoh jia kumta ne. Ni leh kumta, ïoh jia kumta ne. Balei? Em ba ong myndai. Ong riewmyndai. Ni tang kwah ban ong ïa phi, u riewmyndai un ym stad phi ban ïa u Blei te. Mih sha u riewmyndai ne mih sha u Blei? Ha? Nga mut mih sha u riewmyndai. Namar bun ki kham ngeit ïa ki riewmyndai. Nga nang kren ka khubor lashai mynstep ka long kumta, nga ong, u Jisu u dei uei? Ka Baibl ka ong ha kaba mynnyngkong u la don u Ktien, uta u Ktien u la don bad u Blei, uta u Ktien u la long u Blei. Ka mut naduh nyngkong u dei hi u Blei. Ba u Blei hi u dei uba nyngkong. Te dei hangta haba ngi buh ïa u Blei nyngkong ha ka jingim jong ngi, namar ba u Blei u long ba nyngkong, kumta ngin long nyngkong. Amen. Ngin ïoh nyngkong ruh ïa ka jingpynim. Amen. Mynta hi ngin ïoh. Ym dei hadien ngin sa ïoh. Namar da u la long kiei kiei baroh, namar lada ngi don ïa uta uba nyngkong, la long lut kiei kiei baroh. Ngi ki la long ki jingthaw kiba thymmai, kiei kiei kiba rim ki la leit noh. Ïaroh ïa U Trai. Ha khmih ngi jia long kiba thymmai. Ngi don ïa ka jingmut ka jong U Khrist, da ka jingmut ka jong U Khrist, ka jinglong ka jong U Khrist. Te dei ta ki briew ki ong ïa ngi, pastor, na da peit ïa phi kum Jisu. Nga khong kpa te. Ong, haba phi don ïa ka jingmut ka jong U Khrist, phim long shuh te kum ka jingmut jong ki briew. Da i jingeh la shu ong, ani, nga la ïap. Phi don jingmut jong U Khrist, em, ka mut phi la ïaid kumba ïaid U Khrist. Amen. Mynta sngi nga hikai kata, ong, haba phi shakri sha U Blei ka long kumta, long kumba ïaleh cricket, sha kawang thlum thlam. Lada phim pat lah nyngkong, ong, shu defend sha tok tok. Tang defend ti stump. La kham triem pat sa hit beit kein. Tang ba phim dei ban tieng. Khap rip te long la out beit. Te dei ta phi sdang ban shakri U Blei, shisha u Soitan un kawang beit thlum thlam, fast bowling beit. Ka hiar ka bol, wup, ïohsngew te, wup, wup. Ym lei lei, tang ba phi hap peit beit. Ka tu ka kjat ruh teng teng. Phim LBW re. Te ka dei kata. Ka ban ong ïa phi, ym dei ban tieng. U Jisu u khlem sheptieng ïa kata ka jingbyrngem jong ki Jiw, u ïaid beit shaphrang. Ba don ba bat ïa u, ym don ba bat, tieng ban da ki synran. Te dei ta lada u Jisu um tieng, ngin tieng leh ïa u. Wat ai ban long Thomas than phi. Bun Khristan bud te bud ïa u Jisu tang dang long Thomas pat. Artatien ïoh ïap. O Lazarus ïap, ngi ïap lang noh hi na. Ba ka dei kata kwah ban ong ïa phi. Haba ngi shakri U Trai, ym ju lei lei. Amen. Te ka dei kata kwah ban ong ïa phi, phi bud ïa U Trai em, phi ïohi beit ka burom ka jong U Blei. Ba u step u Jisu u ïam, nga ong balei u Jisu u ïam haba ïap u Lazarus phi? Balei u ïam? Namar u Jisu um dei eh ba u ïam tang namar ba u ïap u Lazarus. Hynrei u ïam, u i ka dur em jong u briew ba ïap ha ka pop te u ïam. U Jisu um da sngewsih eh ba ïap ha ka doh, u lah ban pynmih biang kumto. Hynrei u kham sngewsih ïa ki briew em kiba ïap ha ka pop. Ka bainong jong ka pop ka dei ka jingïap, u sngewsih. Bad u ïam. Bad kam kut teng ha ka jingsngewsih. Namar ba la khot ïa u ha kata ka ïing, u don ïa ka bor ban pynim. Ïa ki bym khot te um lah ban lei ei, hynrei kiba khot te u sngewsih haba ïap. Bad u don ïa ka bor bad ban pynim. Amen. Te dei ta haba ngi sngewthuh ba ngi pang ha ka pop, ngi khot Jisu ïarap ïa nga. Ba u Jisu un wan beit. Un wan beit. Un leh beit ïa ka kam ba. Te dei ta u ong, lada phi lah ban ngeit, u ong, nga long ma nga ka jingmihpat bad ka jingim de, uta uba ïap un im. Lada u ïap ruh un im beit. Lada ngi la ïap ma kane ha ka pop ngin im beit. Amen. Bad lada ngi ngeit ha u, ngin ym ïap shuh. Uta uba ngeit ha U Trai em, lada ngi im mynta kumne, haba ngi la ngeit ngin ym ïap shuh. Hooid ka doh kan leit sha ka khyndew hi, tang ba ka mynsiem ka la im bad U Trai. Amen. Ba ka Baibl ka kren ïa kata em, ba kane ka doh ruh te, wat lada ka leit sha ka khyndew ruh, la bet ïa ka ha kata ka jingtlot. Ka Baibl ka ong ïa kata, u Paul u kren ïa kata, mo shithi ba nyngkong ka jong u sha ki Korinth. Nga sngewtynnat bha ïa kata. Ka shithi ba nyngkong Korinth lynnong ba 15. Ba u Paul u kren kumne u ong. Haba nga pule kane u ong, ka dkhot 42 ka ong. Kumta keiñ ka long kata ka jingmihpat ïa kiba ïap ruh. La bet ïa ka ha kaba pyut, yn pynmihpat ïa ka ha kabym pyut. La bet ïa ka ha kaba khlem burom, yn pynmihpat ïa ka ha ka burom. La bet ïa ka ha ka jingtlot, yn pynmihpat ïa ka ha ka bor. La bet ïa ka kum ka met ba kynja doh, yn pynmihpat ïa ka kum ka met ba kynja mynsiem. Kumba don ka met ba kynja doh, don ruh ka met ba kynja mynsiem. Haba yn ïap, lada ngi ngi ïap noh ha kane ka doh, donkam ban ïap kane ka doh. Ka donkam ruh ban ïap. Ka Baibl ka ong ïa kata, la bet ha kaba pyut. Kane ka met kan pyut. Hynrei yn pynmihpat ïa ka kaba kumno? Kabym pyut. La bet ïa ka kaba khlem burom. Hynrei yn pynmihpat ïa kane ka met ka jong ngi ha kaei? ha ka burom. Ka Baibl ka ong ïa kata, la bet ïa ka haei? Ha ka jingtlot. Yn pynmih pat ïa ka haei? Ha ka bor. Kaba hangne ka ong ba ka don ka met ba kynja doh, ka don ruh ka met kaba kynja mynsiem. La bet ïa ngi ha kata kaba kynja doh, ngin mih pat nangta da ka met kaba kynja mynsiem. Te dei tang nga ainguh ïa U Trai em, ba u lah ban leh ïa kata pleng. Ka dei kata nga kwah ban ong ïa phi, don ki briew ki ong, ka met, leh ïa phi ka met. Ka met te kaba put noh te, ka met kaba leit noh mo sha khyndew, nga ong em, ka met ka da leit ma kane sha khyndew la bet ïa ka ha kaba tlot lane ha kata kaba khlem burom lane ha kata kaba put, hynrei kan mih pat te, te dei tang hap sumar ïa kane ka met ruh. Namar kane ka met ka dei ka jaka shong ka jong U Mynsiem Bakhuid te. Te ka dei kata ngi hap ban pynkyntang ïa ka ruh, khnang lada ngi pynkyntang ïa ka, yn sa mih pat ruh da kata ka met kaba kyntang. Amen. Kan put noh, tang namar ba phi la ri kyntang ïa ka, kata kaba put kan phong ïa ka bym put. Namar ba la ri kyntang ïa kane ka met, te dei tang la bet ïa ka ha ka jingtlot, hynrei da mih pat te kan mih da ka bor. La bet ha kata ka bym don burom. Kane ka met la bet ïa ka, hynrei ba la pynkyntang ïa ka. Wat la da la bet ïa ka ha khyndew, la tep te ïa ka kumba la tep ïa uta u symbai, hynrei ha kaban da mih nangta em, kan mih beit shisha da kata ka burom ka jong U Blei. Te ka dei kata em, pleng haba la tep ïa kane ka met, te ka dei kum ki bangeit ngi ngim ju thang. Ngi hap ban tep namar ngi ngeit ba kan sa mih pat. Ba dei tang haba ka mynsiem ka la im, kane ka doh ruh em kan sa mih pat. Ban reunite biang bad ka mynsiem ha ka jingriew ka turoi u angel rangbah. Ba dei tang em ngin kup ïa ka met burom, ïa ka met kaba dap shisha da ka bor, ka met kaba dap shisha kan da ka jingpynshlur ka jong U Mynsiem Bakhuid, ade, ka bym put shuh lano lano. Ba dei tang ngi hap ban ri kyntang ïa kane ka met. Amen. Lymda kumta em, phi ong, oh, ka nga mynsiem jong nga te nga khuid, lada ka bniat ka dang sarang, phin ym mih pat. Hap ïa biang lang ho. Khuid ka mynsiem, khuid ka bniat ruh. Amen. Ïaroh ïa U Trai. Lymda kumta em, ym ïa match re. Kane ka mynsiem jong no, kane ka met jong no, ym ïadei. Te ka dei kata hap ïa biang lang. Amen. Te ka dei kata U Trai u ong ba ka met jong phi dei kaei? Ka ïing shong ka jong U Mynsiem Bakhuid. Phi ong em lei lei. Tan. Dem tu sha ban rung i mane sa bret noh sha shabar. Sa rung nga shi leh mynta mynshuwa. Dang bieit. Dang don jingkah khmat. Ba ong la dih skren leh ïoh. Kane kaba put noh te ka met. Da dih kiad leh ïoh. Ba put noh te ka met. Sa tep noh kham kordor ka mynsiem. Ong ïa phi da long kumta la shah shkor phi. Te dei tang hap ïa khuid lang bad met bad mynsiem. Amen. Balei ba kynther tu sikret? Ma ngan rung sha ka ïing ba kyntang jong U Blei. Mano ba kham kyntang, ka ïing ba la shna da u mistri ne ka mynsiem ne ka met ba la shna da U Blei ne? Mynsiem ba ka met em, shna da U Blei. Na ngi pat kham kheiñ kongsan ïa kaei, kham kheiñ kordor ïa ka ïing ba la shna da u mistri. Ym tip dei u Bihari ne, Muslim ne. Tip. Por ba shna ïa mane ruh ngi ïa dih sikret te mistri ruh. Teng dong ka mistri buaid ruh shna ïa mane. Tip tat. Em hi, U Blei te haba u shna ïa ngi, u khlem shna phi ïa ka jingbuaid. U shna ïa ngi. To ngin ïa thaw ïa une u briew ha ka dur ka jingsyriem ka jong ngi, wa. Khlem buaid ïa U Blei por ba shna ïa ngi ho. Amen. Ka dei kata nga kwah ban ong ïa phi. U Trai uba ngi shakri u dei U Trai uba lah ban leh ïa kata. La u la ïap, un im. Bad uba im un ym ïap shuh lano lano. Nga long ma nga ka jingmihpat bad ka jingim de. Te dei ta ai ba ngi ngin shakri ïa U Blei katba ruh ba ngi im. Amen. Lada ngi shakri ïa U Blei katba ngi dang im, katba ka mynsiem ka la ïap, ka myntoi kata. Ka myntoi. Ngi hap ban im shuwa ha ka mynsiem ba ngin shakri ïa U Blei uba im. Namar U Blei u ithuh tang ïa kiba im, ïa kiba ïap ong ngam don jingithuh. Amen. Dei da ka ktien ka jong U Blei ka ong na ka shithi ka jong u Paul sha ki Rom ka lynnong kaba 6 ka dkhot kaba 16 ka ong kumno hangto? Ong kumno? 6:16. Rom 6:16. Phim ju tip ba hangta phi aiti noh ïa lade kum ki mraw ban kohnguh, phi long mraw hangta keiñ uba phi kohnguh. La ki jong ka pop sha ka jingïap, lane ki jong ka jingkohnguh sha ka hok. Kane ka dei ka kyntien kaba donkam, nga sngew kane ka dkhot em ka dei kaba kordor bha. Ka ong, phim ju tip ba hangta phi aiti noh ïa lade kum ki mraw ïa ka ban kohnguh, phi long mraw hangta phi kohnguh. Phi kohnguh ïa kaei, phi aiti ïa lade kumno? Ha? Phim ju tip ba hangta ba phi, kumno? Phim ju tip ba hangta ba phi aiti noh ïa lade ban kohnguh, phi long mraw keiñ hangta ba phi kohnguh. Na phi kohnguh, phi ong nga shisha nga dei nongpop shi nongpop, nongpop shi nongpop, phin kylla kumtu pop te nga ong ïa phi. Ba shah dih sha beit ha u Soitan man la ka step. Pop shi pop te ong ngan ktha noh ïa phi, dih sha da Soitan ktha man ka sngi. Te dei hangta. Ngi aiti ïa lade ba ngi ong ngi long nongpop. Ho, ngi dei ki nongpop, ngi hap kylla kaba mut. Ngam ong ba baroh ngi hok, em, baroh ngi pop. Te dei hangta ngi donkam ïa u nongpynim. Ym dei ba un da wan biang, hynrei u dei mynta ban pynim. Nai long kum Martha, uban sa wan ban pynim ïa ngi, em, uba pynim ïa ngi mynta. Amen. Bun sien ngi, oh, da la wan u Jisu un pynim ngi. Da la wan lade um lah shuh pynim. Da la wan em, wan shaw tang ïa kita kiba la ïoh im. Kiba ïap de ong ngam ithuh ïa phi, phi dei kiei. Te dei hangta don shibun ruh kiba la ïalap ïa u Jisu. Ki ïalap ïa u Jisu, ki pynkhiah bad ki leh shibun ki kam ba u Jisu, ngam ithuh ïa phi, phi dei kiei. Namar balei? Ki dei hi pleng kiba ïap, namar balei? Ba ki dang im ha ka pop. Te ngam ithuh ïa kiba ïap. Te dei hangta kita kiba shakri shisha ïa u Trai. Ym dei shuh kita kiba aiti ïa lade ha ka pop. Hynrei kiba kumno? Kiba aiti ïa lade, kiba kohnguh sha ka hok. Ba dei hangta ka ktien jong U Blei ka ong, hynrei to long ka jingkohnguh ha U Blei. Haba phi la ju long ki mraw jong ka pop, hynrei phi la jia long kiba kohnguh naduh kato nud ïa kata ka dur ka jinghikai kaba la aiti ha phi. Ka mut haba ngi la ïohsngew ïa ka gospel, ai ba ngin ngeit ïa kata ka gospel. Amen. Ai ba ngin ngeit ba ka don ka bor ha ka snam ka jong u Jisu. Namar khlem ka jingpynmih snam ym don te ka jingmap ïa ki pop, ong ka ktien ka jong U Blei na ka Hebru 9:22. Khlem ka jingpynmih snam kam don kaei? Ka jingmap ïa ki pop. U Jisu u la pynmih snam. Ym dei ba la pynbor ïa u ban leit sha u lum Kalbari. Ym dei ba la pynbor ïa u ba un aiti, hynrei u aiti da lade. Ha ka por ba la kem ïa u Jisu, hato u Jisu u rieh? Hato um tip seh ba la wan wad ïa u? U tip. U khlem phet nangta. U aiti ïa lade ban shah kem bad ban shah ïa kata ka jingkñia. U aiti ïa lade ba un ïoh ban pynmih ïa ka snam, ba ka snam jong u ka sait pynkhuid ïa ngi na kata ka pop baroh. Ka ong kumno, to pule 9:22. Hebru 9:22, nga kwah ban ai wi microphone, ba don ba pule ne. Tu, tu, tu. Pule na hi ma phi. 9. Pule ma phi. To pule ba phi. 9:22, ka ong kumno? Bad katba kum ka hukum nga lah ban ong ba la jan kiei kiei baroh la pynkhuid da ka snam, bad khlem kaba pynmih snam ym don jingmap. Lem kaba pynmih snam ym don jingmap. Without the shedding of blood, there is no remission of sin. Ong ka ktien ka jong U Blei. Wat to ngi pule ka lynnong kaba 13, ka ong kumno hangto ka dkhot kaba 12. 13, 12, ka ong kumno. Naba kumta U Jisu ruh, khnang ba un ïoh pynkyntang ïa u paidbah da ka snam jong u hi, u la shah shabar kata ka khyrdop. Khnang ba un ïoh ban pynkyntang ïa u paidbah da kaei? Da ka snam. Pynkyntang ka mut ban pynlong hok. Ban pynlong hok ïa ngi em, ka dei beit ka snam ka jong U Jisu. Ban pynlong hok ïa ngi. Te dei tang em, namar ba U Jisu u la pynmih ïa ka snam. Bad haba u la pynmih ïa ka snam, u la pynlong hok ïa no? Ïa ngi, u la pynkyntang ïa ngi. Pule biang sa shisien ka ong kumno? U la shah shabar kata ka khyrdop. Kaei kata? Haba la sah na phna ïa U Trai, ym dei ba la sah na phna shnong. Ka long shabar jong ka shnong. Kata dei ka dak ba ynda phin kynmaw ïa kane kawei, ba u Adam hadien ba u la leh pop, shabar. U la long shabar. Te U Jisu u long shabar namar u shim ïa ka jaka ka jong ngi. Amen. Shabar ka khyrdop. Ba ka ktien jong U Blei ka ong da kumno, pule Mathaios lynnong ba 26, 28. 26, 28. Ka ong kumno ka ktien jong U Blei? Ha, ai tu microphone. 26, 28. Naba kane ka long ka snam jong nga, kaba ka jong ka jutang bathymmai, ïa kaba yn sa pynmih noh na ka bynta kiba bun, ïa kaban map ïa ki pop. Ka snam kaba leh kumno? Kaban map ïa ki pop. Ïa ki pop. Lada kam don ka jingpynmih snam, bad u dei U Jisu ba kren, hooid, kane ym dei ba kren u pastor Bentei. Naba kane ka long ka snam jong nga, u ong, kaba long jong ka jutang bathymmai, ïa kaba yn sa pynmih noh na ka bynta kiba bun, ïa kaban map ki pop. Ban map ki pop. Ka dei tang ka snam U Jisu kaba pynlong hok ïa ngi. Te dei tang haba ngi don ïa ka snam jong U Jisu, ka lynnong ba 10, kane ka dkhot kaba 19 ruh na Hebru ka kren ïa kata. Te ngin ïa pule biang kane ka Hebru, shithi sha ki Hebru, ka lynnong kaba 10, ka dkhot kaba 19. Ka ong kumno ka ktien jong U Blei? Namar kata, ko para bangeit, haba ngi don ka jingshlur ïa kaban leit sha kata ka jaka kyntang da ka snam U Jisu. Lada ym don ka snam U Jisu, ngim lah ban leit sha ka jaka kyntang ho, sha ka jaka kaba shong u Kpa. Mar syn poi hajan la ingkhong de. Hynrei namar ka snam, ka snam ka ai jingim. Ka snam ka leh aïu? Ka ai jingim. Namar ba ngi ngi im, namar ka don ka snam U Jisu. Lada U Blei uba im, oh, don jingïadei bad uba im. Namar ngi don ïa ka snam, ngi don ïa ka jingim. Haba ngi don ïa ka snam, ka don ïa ka jingpynksan. Haba ngi don ïa ka snam, ngi don ïa ka bor. Haba ngi don ïa ka snam, ngi don ïa ka jingpynkhuid. Ngi don ïa ka jingpynksan. Te dei tang haba ngi don ïa ka snam, ngi lah ban rung sha uta uba im. Namar ngi im, namar ka snam ka jong U Jisu. Amen. Lymda kumta em, ka long lehnohei kiei kiei baroh. Kolosai ka lynnong banyngkong, ka dkhot kaba 20 ruh ka kren shaphang ka snam. Ka ong kumne ka ktien ka jong U Blei, Kolosai 1:20, ka ong, bad da u ban pynïasuk noh ïa kiei kiei baroh ha lade hi, haba la lah pynlong ïa ka jingpynïasuk da ka snam ka diengphna jong u. Da u nga ong, la kiei kiei kiba ha khyndew lane kiei kiei kiba ha ki bneng. La pynïasuk ïa ngi da kaei? Da ka snam. Te dei tang lada ym don ka snam, ka mut ngi don ha kaei? Ha ka jingtim. Lada ym shym la pynmih ïa ka snam, ngi dang sah ha kaei? Ha ka jingpynrem. Te dei tang ngi ainguh ïa U Trai ba ka don kane ka snam kaba pynim ïa ngi. Nga kwah ban pule bun ha ki dkhot ha kane ka por, pule ka shithi banyngkong ruh sha ki Korinth ka lynnong kaba 6 ka dkhot ba 11 ka ong kumno? 6:11 ka ong kumno? Bad don na phi kiba la ju long kum kita, hynrei la sait ïa phi, hynrei la pynkhuid ïa phi, hynrei la pynksan ïa phi ha ka kyrteng U Jisu Khrist uba U Trai, bad da U Mynsiem U Blei jong ngi. Ka Baibl ka ong shai kata, bad don na pdeng jong phi kiba la ju long kum kita, kiba im mynshuwa ha ka pop, hynrei mynta ba la sait ïa phi. Ba la sait ïa phi. Sait da kaei? Da ka snam. Ba la pynkhuid ïa phi. Pynkhuid da kaei? La sait ba la pynkhuid da ka snam. Bad ka ong kumne, bad ka ong de, ba la pynksan ruh ïa ngi. Da kaei la pynksan? Ka dei ha ka snam hi ba la pynksan ïa ngi ruh. Ha ka kyrteng ka snam kaba la mih na U Jisu. Jisu Khrist uba U Trai bad U Mynsiem U Blei jong ngi. Pule ka shithi kaba Ephesus 1:7 ka ong kumno? Ephesus 1:7. Ka ong kumno ka ktien Blei? Ha uba ngi ïoh ka jingsiewspah da ka snam jong u. Ka snam ka leh aïu? Ka siewspah ïa ngi. Na kaei? Na ka jingtim. Na kaei? Na ka jingpynrem. Na kaei? Na ka jinglong mraw. La siewspah ïa ngi da ka snam ka jong U Trai. Nangta? Ka jingmap ïa ki jingpalat jong ngi. Oh, ngi ïoh jingmap na ei? Ngi ïoh ka jingmap ruh na ka snam. Ka jingmap ïa ka jingpalat jong ngi da kaei? Da ka snam. Katba kum ka jingkynrei ka jingaiei jong u. Da kaei da? Ka snam ka wan da kaei? Da ka jingaiei, da U Jisu ba la aiei ka snam ka jong u ha ka diengphna. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Pule 1 Ïoannis 1:7. Shithi banyngkong Ïoannis, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot ba 7. Hynrei lada ngi ïaid ha kata ka jingshai, kumba u long ma u ha kata ka jingshai, ngi don ka jingïasyllok lem paralok hi. Bad ka snam U Jisu u Khun jong u ka pynkhuid ïa ngi na ka pop baroh. Ka Baibl ka ong shai hangne, lada ngi ïaid ha kata ka jingshai. Uei ba long jingshai? U Jisu. Phin da pule em, Ïoannis lynnong banyngkong, dkhot ba 3, ka ong ba da u la long kiei kiei baroh, bad khlem u ym shym la long kaei ei ruh ba la long. Nangta ka ong sa kumno? Ha u la don kaei? Ka jingim. Ba kane ka jingim ka long kaei? Ka jingshai. Ka mut lada ngi don ïa ka jingim, ngi don ïa ka jingshai. U briew uba ïap u don ha ka jingdum. Da khapbrip khmat, ïohi jingshai hi. Khapbrip khmat te ïohi tang kaba dum. Ka mut u briew uba ïap u don ha ka jingdum. Hynrei ha U Khrist don ka jingim. Ba kane ka jingim ka ai ka jingshai. Bad haba ngi don ïa ka jingim, ngi don ïa ka jingshai. Ba kane ka jingshai ka pynlong ngi ba ngin ïaid bad uta uba shai. Bad hangta ngi don ka jingïasyllok lang bad uta uba im. Ba im, bad uba im, uba shai, bad uba shai, ngi don ka jingïasyllok. Ka mut ka don kata ka relationship, ka fellowship para ba shai. Ka ong sa kumno hangto ka ktien Blei? Pule biang sa shisien mi ba. Nangto hi ka lynnong banyngkong, dkhot ba 7. Hooid, 1 Ïoannis. Lada ngi long, lada ngi ong, oh sorry. Hynrei lada ngi ïaid ha kata ka jingshai, kumba? Kumba u long ma u ha kata ka jingshai. Ngi don kaei? Ka jingïasyllok lem paralok hi. Bad kaei de? Bad ka snam U Jisu u Khun jong u ka pynkhuid ïa ngi na ka pop baroh. Ka snam U Jisu ka leh aïu? Ka pynkhuid. Oi, phi lada kam don ka snam U Jisu, kam trei kam shuh phi ka snam jongno jongno ruh. Amen. Tu blang tu syiar ruh shuwa ba un ïap lada kñia ïa u em u ong, "Help me, Jesus." Mar u tip ïa kata kawei. U ong la dep ïap U Jisu te ngam myntoi shuh. U hap ban kang ruh sha U Jisu. Ki Jiw ki dang leh ïa kata, kiba bun ki niam ha ka pyrthei ki dang leh ïa kata. Ki dang kñia, nga ngeit tu mrad u ong ita ngam treh shuh. La biang, u ong, la biang. La ïap U Jisu, nga trai ki mrad ki kham tip phi ban ïa u briew. Ta sngeng palat phi ki briew. Ha ka por ba U Trai u pynim ïa ka pyrthei ruh em, ki briew kim treh ban rung ha ka ïing lieng ka jong u Noah, dei tang kiei kiba rung? Ki mrad. Ki mrad ki kham stad. Peit u Balam ka jingbieit ka jong u, um ïohi u angel, u kada u ïohi. Haduh u kada u ong, la biang, u ong. Wow. Nga ngeit ki blang ruh ki ong, la biang. Syiar ruh ki ong, la biang, masi, la biang, u han, la biang, u ong. Namar ba U Trai U Jisu u la dep pyndep ïa kata, ngam long ei ei, ki ong. Amen. Kata ka dei ka jingshisha ba ki mrad ki sngewthuh. Hynrei u briew namar, oh, ka don ka jingkah khmat, ka don ka jingshah teh, um sngewthuh ïa kata. Ka jingkah jong ka barim ka jong u Moses, ka niam ka rukom ka dang kah sah ïa u, hynrei uta ba la ïoh ïa u Mynsiem Bakhuid u don ha ka jinglaitluid. Amen. Ba u sngewthuh ba ka dei ka snam, ka snam jong U Jisu kaba pyllaitluid ïa u. Amen. Ïa kaba u lah ban shakri U Blei. Te dei ta ka ktien ka jong U Blei ka ong. Ka ong na ka shithi sha ki Rom, ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 22. Te mynta ba la pyllait noh ïa phi na kaei? Na ka pop. Kumno ngi lait na ka pop? Ka dei ka snam. Ka ong kumno ka ktien jong U Blei, hynrei ba la pyllait noh ïa phi na ka, pyllait kumno ngi na ka pop? Ka dei namar kaei? Ka dei ka snam. Bad namar ba la pyllait ïa ngi na ka pop, te kumta la pynlong ïa ngi kiei? Lada ngim don ïa ka snam te ngi dei kiba ïap te. Haba ngi ïap te ngi lah ban shakri U Blei. Uba ïap um lah ban shakri U Blei. Namar ba ka don ka snam, la pyllait ïa ngi na kata ka pop. Ngi ïoh jingim lyngba ka snam, bad kumta ngi lah ban shakri U Blei. Bad kumta ngi ïoh kheit ïa u soh sha ka jingpynkhuid. La pynkhuid ïa ngi, ngi pule mynne, ka dei ka snam kaba pynkhuid, ka dei ka snam kaba sait, ka dei ka snam ka jong U Jisu kaba map ïa ngi, kaba pynksan ïa ngi. Ba ka dei kata ka pynkhuid ba ngi ïohi sha u soh jong ka jingpynkhuid. Bad kaba kut ka long kaei? Ka jingim bymjukut. Te dei tam lada phi la ngeit ïa kata, phim khuslai shuh. Phi don ïa ka snam, phi don ïa ka jingim. Phin ym ïap shuh lano lano. Phi don ïa ka snam, phi don ha ka jingpynksan, phin ym rem shuh lano lano. La u Soitan u pynkynmaw kano kano ka barim ka jong phi ruh. Hynrei phi tip ba phi don ha ka nongrim bym lah shuh ban pynrem ïa phi, namar la dep siew ïa ka dor ka jong phi da ka snam ka jong U Jisu Khrist. Amen. Ym don shuh kano kano ka ram kaba phi hap ban siew, namar la dep siew ïa kata. Ka snam ka siew spah, ka mut ka siew ïa ka ram ka jong phi. Ka pynkhuid ïa kata ka ram jong ka pop, ïa kaba ngin lah ban long kein kiba shakri U Blei. Amen. Ka ktien jong U Blei ka kren na ka por sha ka por. Ka dei beit da ka jingaiei ka jong U Blei u la pynim ïa ngi. Ym dei da ka jingleh ka jong ngi. Kaei? Da ka jingaiei. Ym dei ba ki leh ïa kiei kiei ba ki ïoh jingpynim. Ym dei ba ka Mary ka Martha ki leh ei ban ïoh ïa ka jingpynim, hynrei ka dei tang ba ki shu kohnguh beit. Ki la pyrshang lehse ban leit sha ki doktor, ki la pyrshang lehse ban wad ïa ki lad ki jingïarap. U Jisu khlem poi, u ïeh shuwa ïa ki ruh, kumta u ong, to leh sha ma phi, ïa peit kai, lah ne ym lah. Nga ngeit ki la ïaleit lut, trai ki la ïa pyndih dawai, ki la ïa pyndih da ki um, la pyndih, trai la khleh da kiei, khleh da kiei ki dawai myndai, to trai. U ïeh shuwa, u peit im ne ym im une, hynrei ha kaba kut u ïap noh hi te. Ka dei kata, kam don ka dawai jong kane ka pyrthei kaba lah ban pynim ïa u briew uba pang, uba pang ïa ka pop. Uba pang pop u kynnoh ban ïap. U Lazarus u pang, bad haba u pang u hap ban ïap. Kata ka dei ka lynti kaba shisha ha kaba kynja mynsiem. Trai u ong, to pyrshang sha ma phi ne ïa peit. Phim lah. Haduh ban da wan ma nga em, phin ym lah ban leh ei. Te ka dei kata ki niam ki rukom jong kane ka pyrthei em, u Trai u ong, to ïaleh sha ma phi. Ngin ïa peit kai. Shano lah. Lym da u Trai u wan da phi. Lehnohei da kita ki jingleh baroh. Ba ka jingleh jong u kaba tang shisien ka la biang eh. Amen. Te ka dei kata nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi. Te ba la pyllait noh ïa phi na ka pop. La pyllait ïa phi na ka jingtep. U Trai u la dep khot ïa phi da ka kyrteng ba u la sei ïa phi, ong Lazarus mih na kaba ïap. Kumta u la khot ïa phi na kata kaba pyut ban ong ale mih noh. Bad phi la im mynta, amen. Ba la pyllait noh ïa phi na ka pop. Ba la khot ïa phi na kata ka jingtep. Ïa kata ka jingtep kam dei tang ka jingtep kaba shu long tang ka jingtep. Hynrei na kata kaba dum tliw tliw, na ka Sheol, na kata ka Hades, na ka dujok, u la khot ngi nangta. Ngi la dei ban ïap, hynrei u khot nangta. Bad u khot ba u pynim ïa ngi. Amen. Bad u khot ïa ngi ba ngin ïoh ban shakri ïa u. Ba ngeit u Lazarus hadien nangta em, u da shakri shisha ïa u Trai em, haduh ba kiwei kiwei em, ki ong ïa pynïap noh ïa une u Lazarus namar une em, u la leit phla palat mynta, u ïathuh ïa kaei kaba u Jisu u leh, ani la kylla kaba mut lut ka pyrthei baroh kawei. Ka ong ka ktien jong U Blei kata, te pule ne. Kulmar shnong. Hadien ba u Trai u pynim ïa u Lazarus kulmar shnong pat. Ha jaka ba ki kin kmen. Pule ne, ka lynnong ba 12 to, ka dkhot ba 9. Ïoannis 12:9 ka ong kumno. Ynda kumta, u paidbah ba bun na kita ki Jiw ki ïatip ba u don hangta, te ki la ïawan ym tang na ka bynta u Jisu hi, hynrei ba kin ïohi ruh ïa uta u Lazarus, ïa uba la lah pynmih pat na kiba ïap. Hynrei kita ki rangbah lyngdoh ki la ïasylla ba kin ïoh pynïap noh ïa uta u Lazarus ruh. Namar na ka bynta jong u, shibun kita ki Jiw ki la kynriah noh bad ki la ngeit ha u Jisu. Ani, hadien ba la ïoh jingpynim don problem biang. Te dei hangta la kmen hi ha ka jingshisha ba u la im u Lazarus, nga ngeit ha kata ka sngi em ba u Lazarus u mih na ka jingtep, bun ki Jiw ki ong, ani, ale, ale, ale. Ki la ïalyngngoh. Ki la ïapeit wei wei. Huh? Ki ïapeit ki lyngngoh. Ki la dei ban ngeit ïa ka jingshisha ha u Jisu. U dei ma u nongpynim. Ka jingeh ka dohnud kaba la palat. Hadien nangta ynda la mih u Lazarus, nga ngeit ki la ïa khawai, ki la ïa kmen, ani ki la ïa kdup, ani ka jingsngewtynnat. Hadien nangta pat em ba u Lazarus u leit phla kylleng kylleng. Ba ki briew ki ong, tai, tai, tai. Wei, no, tai, tai. Wei, tai, kine u la ïap, u la im biang. Ki la jngoh trai. Shai tau don. Ani da ka shnong ki la peit. Ym dei tang ba ki shu la peit ïa u Jisu, hynrei ki la peit. La long special attraction une. Mar u don uta u briew ba la im biang. Ba dei na ka bynta jong u ruh shibun ki kylla kaba mut te. Ki ong hangne te lashai kumne ka balang jong ngi te la khang khyrdep hi. Ong kita ki Jiw. Bha ba pynlei noh ïa ngane. Nga Lazarus. Don ngane te la akut tad ma ngi lashai. Pynlei noh Jisu, pynlei noh ïa ngane nga wei ruh. Te kane kata kwah ban ong ïa phi em. La phi ïoh jingpynim em. Ha, ki briew ki sngewtynnat em. Hynrei da la phi la im shisha em, katkum kata ka gospel em. Don ki kmie ki kpa em, pastor pynduwai ba u khun jong nga un ïoh im. La ïoh im kein, da la dep mar syn dep im pat. Pynbaptis noh. La dep tad. Khlem ong ïa me haduh un pynbaptis, ong kmie kpa pat. Te shu kylla ba mut la biang. Utu ong ngan leit noh. Long shisha ka jingïakulmar hi nga sem pat. Phah duwai te phah duwai nga kmie, pastor pynduwai ne khun kylla ba mut ngi. Da la kylla, la kylla palat pat. Haduh ba u leh lut pat ïa kaei ba ka ktien jong U Blei ka ong. Don shibun ba long kumta, nyngkong te iwei i kong, pastor pynduwai i lok jong nga ni ba da kait palat, nga tang la duwai, la dep duwai hadien i wan kein ba i lok. Ong ni i lok jong phi hoi. Eh, pastor eh. Te ngi la ïa duwai lang, ani pynduwai shuh mo ine ban kylla ba mut. Nga peit kong da la kylla ine phin sahdien ma phi. Sahdien sha, sunat kein hana. Nga peit sha da kylla lok jong phi phin sahdien ma phi. Phin sunat kein hana, kylla ba mut. Hadien nangta em i kylla ba mut shisha te i lok em. Te i lok kynthei pat te i ong hana, ani la kylla palat pastor. Haduh ba ïa kulmar pat. Namar ita la kwah wan ja seng ba shane. Namar sendem ta pynbaptis noh pastor, ong ani te i lok te phi khlem peit shuh te nga ruh. I dom ïa i kynduh ong i sien ong la ong re phi, da kylla ïoh sahdien ma phi, ïa peit la sahdien re ma phi mynta. Sahdien. Te dei ta ba nga peit hangne, nga i ba ka Mary ka Martha, okay, ka biang hi, hynrei kaba kham ïoh, mo, lane, uta uba kham ïoh shuh shuh ïa U Trai ba u dei une uba la ïap te. Te dei ta em, lada ngi la ïoh shai ka jingpynim em. Wow. Hawai ngi peit ïa ka Mary ruh ka dei kata kaba ka la ïoh ïa ka jingpynim, ka da leit sait ki kjat jong U Trai, ka da ñiad da ñiuh khlieh jong ka. Okay, ka kut noh hangta da kata ka story. Hynrei une uba la ïap shisha em, hadien ba u ïoh ka jingpynim em, une te ka da trei kaba haduh katta katta. Te ka dei kata ïa ngi em, ngi sngewthuh ba ngi la dei sha ki nongpop em, ba la map bun U Blei ïa ngi em. Nga sngew ba ngi kham ïeit bun phi U Trai. Ym dei kito kiba ong, shu map mala mala. Oh, shu map, nga pat da leh pop than da katta katta, ta ka daw. Da ïeit ruh shu ïeit standard Jisu. Shu ïeit kat ban biang. Ym dei re palat than ruh. Te dei hangta, kita kiba la ïoh jingpynim sha U Trai em, kim kynmaw shuh ban ïeit standard Jisu. Da ïeit la i khleh bieit shisha hi. La i khleh mrang hi ruh. Te ka rukom ïeit kaba la i palat. Namar ba balei ba la ïeit palat, namar ba la pynim palat. Amen. Te dei hangta em, lada ngi la ïoh shisha ïa ka jingmap kaba kham bun U Trai em, ngim thait shuh phi mynta U Trai. Amen. La dei ban sahkut ha kato ka jingtep, la dei ban shu ïap hangto, la dei shisha ban poi sha dujok te, hynrei U Trai u khot da ka kyrteng, u pynim de. Mano phi bym sngewkmen? Mano phi bym sngewnguh? Amen. Te haba u la pynim de, kumno ngin shu sngap jar? Lah hi. Shu mih la ka mih, mut set ruh, mut set teng teng. Shu mih noh Jisu, Jisu, Jisu. Au, mih la ka mih. Namar balei? Teng teng ong kwah ïa wan control. Lah control. Hap kren la ka kren. Teng teng la ong ba ïa lade ni ngan da kren jai jai bha noh mo. Kumait hi. Ku mih la ka mih. Leh kumno? Ba la khot U Blei ban kren, kren ka kren. Dep shito, amen. Lah ban sngewsih, ba bun kiba sngewsih, ngam lah ban leh ei. Hap kren la ka kren. Lah ban ong ni te U Trai shu kren mih phuk phak, ngam lah leh ei, ngam mut control noh mynne, tang ka mih te leh kumno. Nga lah ban long shisha kum Lazarus ban shah isih te ha kiba bun. Ym lei lei ren leh kumno. Mat shah isih, nga hap ong noh, to map ïa ki naba kim tip ïa u ban tei u dei uei. Amen. U Jisu ong to map ïa ki naba kim tip ïa kaei ba ki leh. Ka mut kim ithuh te u Jisu ba u dei uei. Ka long kumjuh ki kren ïa u ban tei namar kim ithuh ïa u ban tei u dei uei. U ban tei u dei uta em u la dei ban ïap. Namar nga nga la im mynta em ngam salia shuh da ïap. Hi. Hi. Ïaroh ïa U Trai. Te dei hangta ym lah ban control, ym lah ban leh standard phi. Hap kren beit kumba dei. Amen. Te u Jisu kam don kaba arsap ha ka shyntur ka jong u. U kren beit. Amen. Ong sniew, ong beit ba sniew. Ym dei ba ong teng teng em. Don ki khun jong ki briew baroh sniew hate. Ni jingiskuin ine. Jingarsap la palat. Lada ym dei ba kren beiñ te khlung nai ong nai roh hi de kein. Nai ong ra ba iskuin. Ka mynsiem ko ni ïong ktaw ktaw. Tang ba. Shi ong ba ni jingiskuin. Ni jingarsap. Te ka dei kata. Kren beit ïa kaba dei. Lada phi suk bym dei ban kren bha ba ka bum te ka shyntur nai ong ei ruh em. Amen. Te ba la pyllait noh ïa ki na kaei? Na ka pop. La pynlong ïa ki shakri ki jong U Blei. Ngi ïoh kheit ïa ki soh jong ka jingpynkhuid. Ba kaba kut jong ngi ka long ka jingim bymjukut. Ïaroh ïa U Trai. Dei time ngi shu kmen beit te man la ka sngi. Amen. Ïaroh ïa U Trai. Te ka dei kane ka khubor nga kwah ban ong ïa phi ka dei kata. Ka don ka dawai shisha kaba lah ban pynkhuid ïa ka pop ka jong ngi bad kata ka dei ka snam jong U Trai. Amen. Kaba pynim ïa ngi ba ngi lah ban shakri U Blei ba im. Lymda kumta ngi dei beit kiba ïap. Ngin ïeng na ka jaka shong jong ngi ha kane ka por mynta. Haleluya. Ngin duwai ïa ainguh ha kane ka sngi. Kumba la rwai naduh mynne, ha U Khrist, ha U Khrist nga la lait na ka pop. Na shisha ha U Khrist nga la lait na ka pop. Me long U Blei bym ju kylla. Nga ngeit ngin ïa rwai kane ka jingrwai ha kane ka por mynta. Haleluya. Jisu. Me long U Blei bym ju kylla, mynshuwa haduh mynta. Nga tip shaphang ki jingleh jong me, ki long kiba phylla. Nga sakhi ïa jingleh jong me, nga ïohi ki kam ba. Kumno nga long bad kumta nga long, kata kaba phylla. Sa shisien duwai biang. Me long U Blei bym ju kylla, mynshuwa haduh mynta. Ban tip shaphang ki jingleh jong me, me long kiba phylla. Nga sakhi ïa jingleh jong me, nga ïohi ki kam ba. Kumno nga long bad mynta nga long, kata kaba phylla. Trai, nga ngeit me, me long U Blei jong ki kam ba. Trai, nga ngeit me, me lah ban pynkylla. Me pynkylla. Da jingngeit nga wan shajan jong me ban mane, ban shakri ïa me. Ym don kaei kaei kaba ym lah bad me ko Trai. Oh, ym don ei ei kaba ym lah bad me, A Trai. Lada ïa u ba ïap me pynim, sa kaei pat dang sah. Me ym dei tang jingngeit khlem da artatien ban ai ïa kita. Ym don ei ei kaba ym lah bad me, A Trai. Lada ïa u ba ïap me pynim, sa kaei pat dang sah. Me ym dei tang jingngeit khlem da artatien ban ai ïa kita. Trai, nga ngeit ha me. Trai, nga ngeit ha me. Trai, nga ngeit ha kaei pat dang sah. Me ong dei tang jingngeit khlem da artatien. Yn ai ïa kita. Ym don ei ei. Ym don ei ei kaba ym lah ban mih, A Trai. Lada ïa u bai ïa me bad sa kaei pat dang sah. Me ong dei tang jingngeit khlem da artatien. Yn ai ïa kita. Ka snam jong u Jisu ka pyllait ïa ngi na ka jingtim. Ka snam kaba la jaw ha ka diengphna ka ai ha ngi ka jingim. Ka snam jong u Jisu ka pynksan ïa ngi. Ka snam jong u Jisu ka ai ha ngi ïa ka bor. Ai nguh Trai ka snam. Me la pynim ïa u Lazarus na kata kaba ïap ka jong u. Me la pynim ïa ngi ruh na ka pop ka jong ngi Trai. Me la khot ïa ngi da ka kyrteng. Me la sei ïa ngi na kata ka thliew sboh, na kata ka thliew jong ka jingïap. Me la siew ngi, me la khot ïa ngi, me la sei ïa ngi na kata ka krem kaba dum. Me la siew da ka dor kaba rem. Me la pynim ïa ngi Trai. Lada mem shym la khot ïa ngi. Namar ngi long ki langbrot ki jong me Trai, me ithuh ïa ngi da ka kyrteng. Me tip ïa ngi da ka kyrteng. Me u nongap langbrot, me aiti noh ïa ka jingim na bynta ki langbrot. Me kylla long uta u langbrot jong U Blei uba kit noh ïa ka pop jong ka pyrthei. U langbrot uba janai. U langbrot uba khlem jingthohbria. U langbrot uba khuid. U langbrot ba la dap pura jong U Blei. Jisu, me dei ma me uta. Jisu, u langbrot jong ka jinglait, uba la pyllait ïa ngi na ka jingpynrem, na ka pop, na ka jingïap bymjukut. Ym don kiei kiei kiba ym lah ban me, me la dep leh, te Trai me la lah. Ngi im namar ka dei ka jingleh ka jong me. Nga duwai kane ka por ko Trai na bynta kine kiba ïohsngew ka ïing ka sem. Nga kren ïa phi kane ka sngi da ka jingïeit ka jong Trai, ba kam myntoi ïa phi ban shakri U Blei lada phim don ïa ka jingim. Lada phim pat ïoh ïa ka snam U Jisu, phi dei kiba ïap. Kiba ïap kim lah ban shakri U Blei uba im. Phi lah ban shakri tang ïa U Blei uba ïap. Hynrei lada phi la ïoh ïa ka snam U Jisu, bad kaba ka snam ka treikam ha ka jingim ka jong phi, kumta phi ïoh ïa ka jingim ban shakri shisha ïa U Blei uba im. Pdiang ïa U Jisu. Namar ka dei ka snam jong u keiñ kaba pynim ïa phi. U la ïap ban ma u u im sha bymjukut. Ba kata ka snam jong u ruh ka kren, ka im, ka khih haduh mynta. Ka snam jong U Trai ka pynksan ïa phi. Ka snam jong U Trai ka dang pynkhuid ïa phi. Ka don ka bor ka snam. Ka khih haduh mynta. Ka im haduh mynta. Kam ïap namar ka mih na uta u bym ïap. Ka treikam haduh mynta namar ba uta uba pynmih ïa ka u dei uba treikam haduh mynta. Trai, nguh ïa me ko Trai. Ka snam ka jong me. Trai, nga duwai na bynta ki khun ki jong me. Phin pdiang noh ïa U Jisu. Pdiang ïa U Jisu namar haba phi pdiang ïa u, kata ka la biang. phi ïoh ïa u Jisu. Bad u Jisu u long ka jingim, bad phi ïoh ïa ka jingim, phi ïoh ïa ka jingshai, bad phi ïoh ïa ka jingshai, phi wan ïa ka jingïasyllok bad une U Blei uba long ka jingshai, U Blei uba im. Bad haba phi ïoh ïa ka jingim, phi la im bymjukut. Phi ïoh ïa u Jisu uba long ka jingmihpat, u pynmihpat ïa phi. Mynta na kane ka pop u pynmihpat ïa phi. Mynta na ka jingïap u pynmihpat ïa phi. Kumba u khot ïa u Lazarus da ka kyrteng, u khot ïa phi ruh da ka kyrteng ha kane ka sngi. U khot ïa phi. Ban kyrshan, u ong, ban kyrshan, U Trai u ai ïa kane ka kyrteng, ban kyrshan. Nga khot ïa phi ha kane ka sngi. Oh, phi dei uba la ïap, hynrei nga khot ïa phi, mih noh na ka jingïap. Mih noh na ka jingïap. Mih noh. U Trai u khot ïa phi ha kane ka sngi. Ban kyrshan, u khot ïa phi, mih noh. Susan, u ong U Trai, Susan, mih noh. Mih noh na ka jingïap, u khot ïa phi. Oh, rakarabasharabadabarabara. U khot ïa phi da ka kyrteng. U khot ïa phi da ka kyrteng. U khot ïa phi da ka kyrteng. Haleluya. Haleluya. U khot ïa phi, ong mih noh. Oh, ka pop ka la ban khia palat ïa phi. Ka la ban khia shisha kane ka pop, ka la ban pynïap noh ïa lade ruh. Ka pop ka ban khia ïa phi, ka pop ka pynshoi ïa phi ban pynïap noh syndon ïa lade. Trai u khot ïa phi, Susan, ong wan noh khun. Pha dei ka jong nga. Pha dei ka jong nga. Pha dei ka jong nga, mih noh na kane ka jingïap. Haleluya. Trai un kyrkhu ïa phi iwei pa iwei. Bat riti. Trai u khot ïa phi ruh, bat riti. Mih noh. Bat ïa U Trai. Bat ïa ka kti ka jong u. Bat riti. Trai u khot ïa phi. Oroshatarabaraba. U khot ïa phi. Mih! Um kwah ban don sah ha kato ka jingshah teh shah khum. Ha kata kaba dum. U khot ïa phi, wan sha kaba shai. Namar nga long uba shai. Mih nangto. Trai un pynthymmai ïa phi mynta ka sngi. Haleluya. U khot ïa phi ha kane ka sngi. Ai nguh ïa me Trai ba me ïeit, me khot da ka kyrteng. Namar ba kine ki dei ki langbrot ki jong me. Ki langbrot ïa kaba me ithuh da ka kyrteng. Don na pdeng jong phi kane ka sngi phi la phai dien ruh na U Blei. Phi la phai dien. Phi sngew lehraiñ ban phai khmat biang sha U Blei. Hynrei U Blei um shym la lehraiñ na ka bynta jong phi. U khot ïa phi ba un ym kyntait ïa phi, un ym sngewrem ruh ïa phi ba phi la shet kylla ïa u. Hynrei u khot ïa phi kane ka sngi. Ong, wan noh khun. Wan noh. Nga dang kwah ban kdup ïa phi. Wan noh, ngan piam ïa phi. Ngan ïeit ïa phi kumba nga ïeit ïa phi mynshuwa. Kham palat mynta ngan ïeit ïa phi. Wat nym shah ba ka jingpynrem kan pynrem ïa phi. Wan noh, ong U Trai. Wan noh. Phi la phai dien na nga, ong U Trai, hynrei phai khmat biang sha nga sa shisien. Wat nym sngew lehraiñ, wan, ong, ngan ym pynrem ïa phi. Wan, ngan ym pynrem ïa phi. Wan. Wan. Ngan pynlong ïa phi kumba nga pynlong ïa u Lasarus. Ka pyrthei kan ïohi ïa kaei kaba nga leh na ka bynta jong phi. Ka pyrthei kan ïohi ka burom ka jong U Blei ha ka jingim ka jong phi. Phin long ki nongphla, ki nongsakhi ïa ka kyrteng U Jisu. Haleluya. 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 Kyrkhu ïa ki jong ki briew ki jong me Trai ha kane ka jaka ruh. Haleluya. Nga sngew ba ka wan ka jingsuk ka jong U Blei ha ka dohnud ka jong phi. Ka tuid kum kata ka um na kata, na uta u mawsiang. Ka tuid mynta. Ka tuid. Ka tuid ka wan sha phi. Ka jingsuk kum ka wah. Ka tuid ha ka dohnud jong phi. U mawsiang u long U Khrist. Ka um ka kren ïa U Mynsiem Bakhuid. U tuid ha phi. Thank you, Jesus. Phi la lynga palat ha ka mynsiem jong phi. Phi sngew khuslai palat. Phi sngew wit ha ka mynsiem. Hynrei U Trai u pynim ïa phi ha kane ka sngi. U Trai u pynim ïa phi ha kane ka sngi. Haleluia. Kwah ban duwai na ka bynta jong phi ha kane ka por, nongno phi donkam ka jingduwai, ngi ïoh ban duwai na ka bynta jong phi. Haleluia. Haleluia. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Haleluia, Jesus. Haleluia. Haleluia. Ka don ka wah ba tuid da snam. Haleluia. Jesus. Ka don ka wah ba dap da snam, la mih na Kalbari. Ki nongpop kiba thung ngit tam ha ka kin khun kin lir. Jesus. Ka don ka wah, ka don ka wah ba dap da snam, la mih na Kalbari. Ki nongpop kiba thung ngit tam ha ka kin khun kin lir. Ha ka kin khun kin lir. Ha ka kin khun kin lir. Ki nongpop kiba thung ngit tam ha ka kin khun kin lir. U nongkam sniew ba la sngewsih la shem kane ka wah. Ïa nga bad ngin rukom ma u, hap pynkhuid phar ha ka. La pynkhuid phar ha ka. La pynkhuid phar ha ka. Ïa nga bad ngin rukom ma u, la pynkhuid phar ha ka. Jisu. Shisha ko Trai ngim don jingïapher ei ei ruh em. Ba u dakaid halor ka diengphna. U nongkam sniew ba la shah sdien. Uba la shah pynrem. Hooid, u la shah pynrem ha ka aiñ. U la shah pynrem ha ki briew. Ngi ngi la shah pynrem ha ka pop. Ym don jingïapher ei ei ruh em. Hynrei kumba la pynim ïa uto u dakaid halor ka diengphna, me la pynim ïa ngi ruh te Trai. U nongkam sniew Ba la shah la shem kane ka wat ïa nga ba tngit ruh kumba la pynkhuid phar ha ka. O la pynkhuid phar ha ka. La pynkhuid phar ha ka. Ïa nga ba tngit ruh kumba la pynkhuid phar ha ka. Ngin ïa duwai, ngin ainguh ïa U Blei kane ka janmiet. Trai, ngi ainguh ïa me ko Pa ïa kaba me la khot ïa ngi da ka kyrteng. Me la siewspah ïa ngi da ka snam ka jong me. Me la pynim ei ïa ngi te Trai khnang ngi lah ban im na ka bynta jong me uba la pynim ïa ngi. Trai, haba ngi khot ïa me ko Trai, me long U Blei u bym ju kyntait. Ka Martha ka la khot ïa me U Jisu sha ka ïing jong ka. Ka Mary ka la khot ïa U Jisu sha ka ïing ka jong ki. Ba me la wan te Trai ban pynim ïa u para jong ki u Lazarus. Bad haba ngi khot ïa me sha kane ka ïing kaba kynja mynsiem ka jong ngi Trai. Haba ngi khot ïa me ko Trai ba men wan na ka jingim ka jong ngi, me wan. Bad me pynim ïa ngi ko Trai. Me na kyrkhu la ki jong ki briew ki jong me ko Trai, wei pa wei ha kane ka por. Ka jingpynkhiah jong me ha ka doh ka mynsiem. Ka jingkyrkhu ko Trai ha ka doh bad ha ka mynsiem. Ka long halor ka jingim jong ki khun jong me wei pa wei. Thank you, Jesus. Ainguh ïa me Trai. Kyrkhu ïa ka ïing ka sem jong ki ruh ko Trai, kumba ki la ïoh im. Ki khun kin ïoh im. Ki khun jong phi kin ïoh im. Ki bahaïing jong phi kin ïoh im. Ka Mary Martha ka la khot u para u ïoh im. Bad lada phi phi khot u para jong phi ruh un ïoh im. U hynmen jong phi, lane ka hynmen jong phi, un ïoh im, lane kan ïoh im. Hynmen kynsi, para kynsi jong phi kin ïoh im. Kiaw jong phi kin ïoh im. Kthaw jong phi kin ïoh im. Ki kynum jong phi kin ïoh im. Ki kurim jong phi kin ïoh im. U kurim jong phi ne ka kurim jong phi kin ïoh im. Jisu. Thank you, Lord. Ainguh ïa me Trai. Ainguh ïa me, me pynim Trai. Kam eh ei ei ruh em ba me pynim. Trai, ka kyrteng ka jong me ka pynim. Ainguh me la siewspah ïa ngi Trai da ka dor ba ka snam jong me. Thank you, Jesus. Ainguh me jubab Trai. Nga tip ba men khot ïa ki ruh da ka kyrteng. Men kren ïa ki, men khot kyrpad. Men khot beit da ka kyrteng, A Blei, ba me pynim. Ha kyrteng U Jisu ngi ainguh. Amen. Amen. Hallelujah. Thank you, Jesus. Trai un kyrkhu ïa phi iwei pa iwei. Khot ïa U Jisu sha ka ïing ka jong phi. Un pynim ïa ka ïing ka jong phi baroh. Amen. Un pynim ïa ki bahaïing ki basem ki jong phi. Un pynim ïa U Trai. Namar u long uba khraw bor ban pynim. Un khot ïa ki da ka kyrteng, nga tip. Un khot ïa ki da ka kyrteng. Un pynim. Wat ong ba un pynim hadien. Hynrei un pynim beit mynta. Amen.